Hakami kendai teri Nohprah ki Pulit syntiat jong Ampati Anti-Narcotic Task Force ha South West Garo Hills kilapan up shrip ha kawei ka surok ha Ampati haba kilayo jingtip bagi don ki briew ki baki suba baki kit drok ha kani ka thain ha kani ka jingapthap ki Pulit kilayo bat ya kawei ka thukthuk ka bakentup yu number AS lieh-rongsoh lieh-rongsoh kabanya do Shakil Miah Haba talasi ka thukthuk bat ya ki plajo new briew ki Pulit Anti-Narcotic Task Force kila yo bat driew tili ki sop-sabon ki thap da ki powder lieh-rongsoh habala tesi kini ki powder lalap baki de ki drok heroin kabashong dor kumba shilak sanpo hajatingka ki Pulit ka Ampati Anti-Narcotic Task Force kila bat ya Shakil Miah ubalang Ngat ha Tynsong jong ki jingtokit babanya ya uni briew kidang ya shaprang